live spotlight pra. Wan baru ku hendak ku para. Wan yaro cingis nela cingka. Kajingi kem jingstam kem jingku. Jomu trai bonju. Ketengok pa badu kon badu mensem bakoj amen kajing jong trai jing Jesus Christ bad kajing jong ublay lambat kajing slog jong mensem bakoj kindon rengkat bad pi baro kohan men ko para hakana ke step sakisin habang iwan akmat kaduan kedupat hakmat ublay trai kenrat to nginai ngoyu namenta kajing kerku keba ngilai opnyang Naki kti jungu naga jing sebun ga jungu ha ga jing im jungi kam tame menamit lai ngi kamit ke basu kencai te ha ga step ha ga shua bangi sedang ya kana kamas bakut betkum jiro bangi sedang ya kana kasngi batmai to ngin IT ya lade ha blade try kan rad balang ba ga jing don rangka jungu kna bangin lai na ga jing ma ga jing mansau ga jing pang ga jing stam ki jing Kejing pensoi, bad kejing alam bakalau kusut, kemen simboman ha kejing kejing ha kejing pi. Komjuro tongin pai soble trakan rat ngin pan mabiu nak bantaki lat jelet kitam kituna kabang ilale ha kejing kebaman la kesngi kejing e. Tamen tangin pai su langba kejing pan mab kejing e. Ngapla oblay badan bor baro Badapi kohan men ko para bang lepop sebun da gijing perkan da kiftin da kikam pada gijing leklet da gijing lepala junga da gijing lepala junga da gijing lepala bakrau junga da margata ngakarpadia kamaria bakut kabaisa katai sudi ya kenya berkirukut bandawan nak banta junga how try blazing Ublay badan bor bro inis na yingi. Badlama bigi pop jungi. Unyalamingi syaga jung embam jukut. Amen. Try can rat ko blaze na yangi. Try can rat ko blaze na yangi. Kristo ma go Go blaze na yangi. Try can rat go blaze na yangi. Kristo ma go Kristo ram go non enim jangi benim yangi.
aduai hakan negasngi ba kabalang karake berkaburam ya kasngi jongu Francis Assisi tongi duai kerpang ya nabanta kito kiseng kiba u Francis Assisi wala sedang berkum juru baru kito kiseng kiba jer kerteng kiba khot ya kajing yada jongu Francis ya kaseng kejungki kenang ba baru kito kiseng kin don rengkat badka bensim jongu Francis Assisi unong yada jungki unong seng jungki ba kinang la susu ban bud ya kenuksa kababha kabaw lapan iki kumjuru ban priang ya gospel kajong try lang ba ki kam bat ki jing tray ki jungki kat sabaki tray kabaki dan koblei ubadan barbaro ubam jukut me ubaha kajing ijung me kabaslei kampalat ban yakabangi dawa ne angnut tothe kerhai halojungi ya kajing isne jung me bamendup wengno ya kaba kamansim jungi kating bat men ai hangi ya kaba ngimnut ban kerpat dautra jungi Jesus Christ ukun jung me ubem bat basun sha rengkat bat me ha ka jung yalong ka wei mansem bakut ublay junam la junam amen Kajing bulan na chitiu Paulus ceki Galatia kal nang iwe kat khot khalai do Arab saw hatip pilayos ngau ya kato kajing atho chapang karukom im jonga min shuwa hakanyem ju pitip panglayale jubor ban ben ya kapalang uplay pat pangala persang ban bencot ya ka labdeng kipara kipalarangkat serta ngalakam bau khmat manga paha kaparaki ya kanyem ju daga cing shirham ba im hakum kidustor baro kikpa temen jonga hendrai uplay ulai ipit panpen kerpang yanga nadu ba om pat kha yanga padula khod yanga daga cing ye jung u ulai chit pen pau ya lau khun hanga khnang gandup pen priang habjang kijentil ya ku khubor papa shapang jung u markum ta klem di amir jungmut nakibriu ni telalej Jerusalem pada kendu ikitu kipala ong apostol Shua yanga alalej bak sya Arabia nang tang lawan pai hadin sya Damaskus laisnem hadin keta alalej Jerusalem panyo asintip na Petrus pat bangalasa pat ukatsan singi amsyam ya kendu ikino kibai pat ki apostol laitang yu Jakob upara jong utrai ngasemaya kemadu play bakata paro kapangaletho kalong thik kapasisya hadin kata ngalalejrung sekithain Syria pat Silisha kipaidunget Ukris kipahajudia kim padithuk khmat yanga kilasios ngau patem pauta upapan ben yanga minsua minta ulayalap ya kata kacinget kapa ulapen priang pan pencot perkumta kiaro ya play namar jonga Kaktin jong utrai San spotlight kendai nomor Praspa San Punyo. Praspa San Punyo. Antifon ba. Aduh dan ku play jangan belai jangan atrai jangan jangan itu jangan medip jangan asyong bat kaya
jengawang utrai Namar mil Namar ngalayatu api barokat kabangatib na upajangan Haleluya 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 Utrai dan ringkat bat pi Kajing pule na gospel kat kum Lukas Kamram utrai Kadba ujisu dang lej jing lej bat lai kisan ran Uluan poi hakawe kasnong bat kawe kakante kabakerteng kamartha kalapadiang snubha ya u halaying Kokpa kamlong kabakuj kakerteng jume kanwan kahima jume to ai yangi kajingbam jungi kabahala gasni to map yakirengkang jungi namar ngiru ngimap ya kibales new yangi badwat yalamingi sha kajing pensoy ladon kapara kabakerteng kamaria kabalasyong hakjat utrai bad kabla shaskor ya gejenghi kai jengu kamartha kalaleng a bad kalabun kam e ha kaba penkre penkrum kumca kalawan bad kalaong ko kenrat hato mem sunyeu e ba kapara junga kan ino yanga marwei ba bantre ya kikam kijam ong se bakan wan yarab lem yanga utrai ula jubab yaka ko martha phikuslai bad shitom jingmot chapang bon ki e henry tang kawe kabadon kam kamaria klajit yak babahatam yak ba omla ban simno naka ka gospel utrai Kohan men ko para mendagasngi kabalang jangi karake yakasngi buram jongu Francis Assisi barang ngitip bha chapang kajing im jongu Francis Assisi kadan kawe kajing duai kaba ngi shai duai but kajing ruai ru kadan ha kajing ruai parang mo kabang make me a channel of your peace make me a channel of your peace penlong yanga kalat jong kajing e jong me kotrai kene kade kajing duai ke ba la ai nam la kerteng ha u Francis Assisi we udero we na ki riu krau ba krau bat pau nam tam jong ke balang Katolik jongi u Francis Assisi ngitip balak hai u house nam khat we prapu we lane khat we prapu ar hakine gi arsnem la ban khai u tip tikna han rei dei hakine gi arsnem ya pedeng jogine gi arsnem la khai u Francis Assisi ha ri Italy badolayap ha ka lai tarik u Oktober khat ar penriu ha Assisi Italy hi balapan long ya uru khuj ha ka snem khat ar pra ar snem haden ka jing yap ka jung u une Francis Assisi ula seng lai teli ki seng ha ka jing im ka jung u kadai ka manengkong kadai ka Franciscan Orders of Friar Minor nang cha pade ka seng joki kente ka Saint Clare bat ka ong ka le third order ka baki ong hakten pareng ka kemi jung u kadai na France pa jung u dai na Italy Henry kila shong la sa no ha Italy ka kemi jung u ka ai baptisma yu da ka we ka kerteng ka bakateng Giovanni Henry pa jung u maksud nat ya kata kerteng hadin ula pen kela no yu Francisco ka bamut o Francis aga ketin jengi ka bangi su khot kelum
kumu kena bat kumu samla utrai ha kumu supai bat ula lek thamaru kumu supai ha jing im jungu ngite bro ba ukpa jongu Francis Assisi deu businessman dal nong khai jai te ki haspa ba haying jong ki haying jungu don go we ko por ba ulai lei duai ha ko we ka ying mene kat ba dang duai kasur ka jung blai kawan ha u Francis kong kumne ko Francis khi lech ban shna ya kaying mane jonga kabala jot no ko ang gane kasur kat baw dang duwai gane kasur ga jung blay kawan ha Francis kong kumne ko Francis khi lech ban shna ya kane kaying mane jonga kabala jot u Francis ushim ya kane ktin ka baw yo sngew na ublay haba udang duwai ulit pa shing ushim ki jai naga dukan jung pa jung ula shim ya kulai jung bad ya ki jan phong jung barakhot ulum ya ki to ki jan ulet di nanda ka to ka pisa ka baw yo ura ha pada rubatrei ha kata ka ying mene ka balajon no ka bekerteng san damino kane kade kata ying mene ka balajon no ulai ai kane ka pisa hau tau padar baterai hakataga yimane hanreu na panar utip bau deu beruspa ude kupa jungur beruspa upadaram trashim yang kena kepisa ke bayu Francis Assisi tolai pai shing dak pa jungu lawan pai utip yang kena gejingle jung Francis upan sutom yu u lalaj ai ke si u hapo ka civil code kumang yong haden kataro ulalai yarap melayalam yo Francis hakmat bishop bat kiwe kileng do ki dan rengkat hangta Francis hangta u ong halade manta sikata ngakot kpa ya pi haprate henre nadu manta gasngi ngan khot no tang we kpa jungau bah beneng wong nang ta loy lut ya kijan jung barakot kijan pong kum gadak ba u ino ya kayeng kasem u ino ikimik pang ke jung hen para ke jung u leit no sha kawe ke jaka kenja banduai uang kum ne ko hen ko para hak madu pada u bishop as bishop badak mad u bishop kata ke jaka botrai uang kum ne nga khot kpa ye pi hang ne ha prate henry na do mendagas ngi ngan ngadon tang we kpa ban ngan khot yu u kpa junga kpa bah beneng kebamut ula ino ya baro ke jinglong barim ke jungu to ko spa ka pheu ke jungu ka tu ki kimik pa jungu ki jingdan ke jingem ke jungu barak khoj u lei ino ban lei duai ban long unong but jong jisu bad hadin kata lang ba ke jing trash tom jungu long ba ke jing lei krong ke jungu u shna ya ka takaying ka ba u jisu ula kreni u lang ba kasur hakaporba uduwai kumjurung itip bau Francis of Assisi mo arsnem haswa bauniap bunyo uyo ya kitoki santli ki jingmong jong ujisu santli ki jingmong jong jisu ha ke jing em ke jungu ke baong hak tin pareng ki ong mo stigmata ke dek tu santli ki jingmong ki bau jisu uyo hakikti jungu hikja jungu bakum juru hakrong jungu Francis Assisi ru yo yakine ki jingbong jong jisu dei bau yo hi henrei u blei wa ayu kum kadak ka jing em khuj ka jing soti ka jing treshitom jungu nak banta ka buram ga jong blei nak banta pa jungu bah abneng wa ayu kine kidak ko hanmen ko para don ka to kanangot e ki breu ki bayo ya kene ka stigmata ka bangi ong Francis Assisi uday way na kineki rukut bayo ya kineki stigmata ngitip bagai jeng em jong Francis Assisi u ij bha ya kamariang u ij bha ya ki sim u ij bha ya ki mrat dei tang ya ki breu klempep ya ki breu mo klempep ya ki breu u ij bha dei namar kata kadau ba ngi khod u ro adu mentamo u breu be itam ya ki baduk namar ngitip kat ka jing don ka jing em ka jing u ka jing yo ka jing u ha ka jing em jing u penlut na ka benta ki baduk ki batoy bat na ka benta bante ya ka balang ko hanmen ko para
Hakawai ka sngi don ka jing itu khana amde ka jing itu khana de ka jing shisha ha ka jing im jong u Francis Assisi hakawai ka sngi u yo I ya ki sim ki badan shi bon ba hakawai ka jaka te Francis Assisi Ukraine ya ki ne ki sim bat ki ne ki sim ki her ha jrong ha sun beneng ki shna ne ki penlong ki form halade mo kito ki sim ha ka dur jong ka ding phana kanai kadai ka we kata ka jing tu kana ka bangi sha yosngeu chupang jong u Francis Assisi dan hang ta don ro ko we sa ka we ka jing tu kana chupang jong Francis Assisi ha ka we ka chnong don we u ong kom no wolf kasi suri don ro suri ba sa pen thot ya ki jing jong ki breu u pen thot ya ki marat ki mrang oleh bam ya ki baro ki jing dan jing em jong gibreu hata ka we ga shnong baro gibreu kim laban like be yu kim laban pendu yo no mrat Henry Francis Assisi ha ka we ga sngi ule komno ule shaune umrat Ukraine yu umay yu ba ukrpat yu ba dem shu ban pentut ya gibreu ha ka shnong but hadin kata ka sngi nado kata ka por ba Francis Assisi ule Ukraine yu ule ya lab yo no umrat utamarat dan jing shu penwit shu ya ki breu ki ba sa ha kata ka shnong ko men ko para habangi pe ya ke jing im jong Francis Assisi kai thu yang ngai phiru ka bata yang ngai phiru bat ngirung ya haban bud kat kum ka jing im jong Francis Assisi kan mau nong kong na shap Francis Assisi shajong ya kito ki babud ya kito ki khun ki jing ki ba de ki khun dos nam andre ki kun mensim ki jung mo kito ki ba kas ki brother ki ba bodi ha ki jinglong lengdo wong bor komne ka jing don ka jing em ka jung nga ka jung pi kam dei ka ba ngi yo kam dei bang yo na kti ki jing andre ka jing ai jong blei ka jing ai ka jong blei dei na mar ka ta ka daw baro kat bangi don ngi dei ban ai ha kito ki badan kam usaj batai ro yaki kaing mene ka balajot kam dei kaing mene ka bayang hang to om dei ka ying kum ka ne han rei ka dei ka men sim jong ki breu ka dei ka jing im jong ki breu ki bala klet no yaw blei bat ki baduk ki bakerdo dei namar kata kadaw ni ha ban shna ni ha ban pen thamai biang ya kito ki ying ki balajot ka bamot ki men sim ki balaja no napo ka balang ni ha ban shna thamai biang ki ban yelam ki shoblei kumjuro kato ka ying mene ka balajot ki bru ki badu ki batoy ni ha ban pen thamai biang ki ni ha ban yarab ki da ka jing don ka jing em ka jing ka manang kong klempep ka spa ka pau ka baar ka dei da ka jing duai ka jingi nang ta dei da ka jing krishan jingi yaki lang ba ki kitin ka jingi kito ke dei kita ki kam ki ba u Francis Assisi u shaj kren u shaj ong ya kito kinong bur ki jing ko hanmen ko para nang tapat ka baar ka bangi jing hikai no Francis Assisi ka dei bangiru ngi dei ban husiar bahaban pendan kam ya ka sun beneng bon ba gis ki jing don jing em ha ka sun beneng jingi menta ki ladon ha kita ki jing kono la bendu no Henry ko hanmen ko para haba hagane kesngi habangi rakhe ya kesngi brom jong Francis Assisi kahi kai ngai pi bangiru habangi pendan kam ya jing don jing em jong ka sun beneng jingi jong kane ka perthai ni haban husiar baha ladangi ngilong ladangi bor ke jing kai jong Francis Assisi klempep ngiru ngila balong kita ki bukuj ngila ban yok pediang ya kita ki santale ki ding mong ki jing mong ki ba jisu la yo ha ga jung em ga jung ga jung pi kumbang yo sngeru na gospel ba mata ka sngi kamaria bat kamartha kamaria kalajit yak ba bahata mo jisu long kamartha ka kuslai na ga banta ka jing don ga jung em jong kaing ka sem ga jung ki na ga banta ka jing trei jong kaing ga sem jong pen jing pendap ya ka bam ga di jong jisu ngira bonsen ko hanmen ko para ngilong kum kamartha ngim dan por banduai ngim dan por ban sibenta hagi kambalang baper ngi ai kumno excuse kumong mo namar ba
ngahap tre hingasem ngahaban sajan ngahaban sarying ngahaban sa ban shejhur ngahaban pe jing don kam jong kikun gijungi hanrei ujisu ong kata kamde kababaha pi hab ban penlaj por ban yopor na banta kajing duai jung pi namar ba tang kajing duai ke jung pi tang kajing don rangkat jung pi bad blai pinyo kijing pinyo kijing gruku kamaria kalajit yak babahatam namar ke ba kamaria kalajit ha kajing jungka omdon balaban simsu omdon balaban penjot ujisu ong namar kamaria kalajit ban sengap ban pulai kitin ke jung blai ban sengap ya kijing hikai jung blai bat ban penlai por rengkat bad blai ngiro ko hanben ko para ha kana kesngi habangi rakhe ya kana kesngi brom jong Francis Assisi tongin but kendong ya kana kijing hikai jong Francis Assisi bat ngin but ya kita kijing im ke baule im ha kijing im ke jung u wala daw de breu beruspa ula ino ya kita kijing don kijing im ke jung u bat ula train na kebentak ke brom ko jung play bat ula don rengkat bad blai nadu kesngi ke ba ula pelengkuit no yala de hak mar kpa jungu lakor kpa ya blai bat nadu kata kesngi ula im tang na kebenta ke boram ke jung blai ngiru ladangi sengap ladangi bot ladangi im kat kum ke jung hikai bat ke jing pen i jung jisu bat jong Francis Assisi klempep ngiru ngilaban ong ba ngilale ngilate ya kata ke ying mane ke balajot ha ke balang ke jungi en yoro ya Yesus Kristus. Tungin yang pelai laga jong ke jengait ngangai hau blai upa badan boraro nong tau ka beneng bat ka khandau bat hau Yesus Kristus ukun bamroi jungu utrai jungi yau balapun naman simbukut yau balakana kamaria te soti ubasa labeng hapo Pontius Pilatus lasana penayo laya baladabyo ulaya sekebiyam ha kasngi ke balai ulam ipan ke bayab ulaki usabneng usong sekamon ulai pa badan baro nang cawan pat membesar be ke bayab ngangai ha man sem bakoj ha ke balang ka thlek bakoj ha ka jing salok ke rukoj ha ke jing ma be ki pop ha ke jing mi pat ka do bat ha ke jing embam jakut amen Laispa Prabhu. Sobadabdo Kang chong ka jingi chong le Darling kastem sobadabdo Kang chong ka jingi chong le Shim Gotra Shim Yadi Jong Ling EIT Uter tu Wana Uni Ke Da Jong Ka Jingi Jong Ling Uter tu Wana Uni Ke Da Jong Ka Jingi Jong Ling Jong Ming EIT
to duai ko para ba gajing kenya junga ba jungpi kan long pedang hu nak ma doblei ko pa badan bor baro to try pedang siknya dikti jumpi nanta jiro urang pedang jumpu sejumpa ini malam berkojung para kowe to pedang ngi kerpat ko trai ya gajing terwa kenya kibame labu la hukum baleng ba gajing maya ba kerpang kibangi le niam da gajing sakri badai hok jungi ha gajing sebon e jungme to pendepora yangi hangi ya gajing penkhoj penkentang dak bathe ya mensim jong gajing susma hangi daw kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi token tu wila ki danun tong nang yu try kan rad of blazing da shisha kalong kabashong hak bat kabadai kadai ti jingi bat gajing panem yangi haman laki por bat ki jaka banaingu yame ko kan rad ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jukut langba utrai jingi u Jesus Christ namar kumba melash lasha ayakabalang ban kemen ha kasni buram jong urikhoy jong me Francis Assisi kumtaro me penklan yaka da kanuksa jong kajing embakhoy jong mehika yaka da kiktin kajing elab jong bat me sharai yaka haba uya said Ahmad jong me bat kumta rengkat bat kekunhun jong ki angel bat kirukhoy ngirwai ya kajing rwai ro ya me kadba klam sang ye ngi pen bana ubaku utrai ublai ki pat neng pertai sawana kaburam jambe osana osana Torah you play Shatron, Hosanna you play Juno, and Yaro you bawan, Hagan keten utrai, Neng kerte sawada kaburam jome. You play Shatron, Hosanna, you play Juno. Da shisha melong bukhoy kotrai kathame jong kaching khoj baro. Namar katang ngi kerpade me to penkhoj penkentang ya kine gejing terwa jengi dak bapha ya mensim jung me kum kam jer halor jungki bakin dup lalong yangi kamet bat kasnam jung terwa jengi u Jesus Christ hakapor bladino ya u badala kamon sneu bha ula pediang ya gejing sha shitom ula shim yokpu badak bangu yame ulak dia yu badalai halag senran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yak banaiti na kabanta jongpi hagaju korkom enda lalayabam ulashim yakukuri badak baingu biang yeme ulai halag sunran uong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kakuri jong kasnam junga jong gajutang batmai babam jukut yak ban penme na kabanta jong pi bat jong kibabun yak ban map bikipop to le yakane ban kan mau yang
Kajing maya jong kajing nge. Kajing ya jong me kotra. Bajipla. Ya kajing ya jong me. Aduh pamendawan, aduh pamendawan. Namar kata ngi bapen menta ya kejing ya pagejing mi pa jenghu ngi terwaha me kotra yukpu jong kejing im bad ya kukuri jong kejing penim ngi daingu aidem namar menenyew ngi kebabit ban yang kemajung me bad ban sakri me dag bas ngeurit ngi kerpa de me bangi kebayo benta ha kemet bat kesnam mukris ngin long kiba lapan yeteli kawe dauman sim bakut token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertei batopan janai ya ka ha ka jeng it rangkat ber Francis ukpa bakut jengi Victor as bishop jengi Fada Anslam u administrator jengi bat baro killing do. Token maulem ro ya kihan men ki para shenrang bat kente. Ki ba layat hia da bakermen ha ga jing mi pat. Bat ya baro ki balaklat no ha ga jing isne jung me. To pdiang ki sa ga jing sai ga khamat jung me. To isne yang gi baro ngi kerpa de me. Kenang ba rengkat bat kamria thai sati bakut ka kmi jong ublei ujesa bakut yukurem jongka ki apostol bakut bat baro kirukut ki ba lapan snubhaya me pateng la pateng ngin de blong ki babit banya abantalam ha ga jeng embam jukut bat bangin yaro bat pandan buromi me daw kon jume Jesus Christ dau lembadu badhau kan long hame blai pa badan bor ha ka jeng yalong ka we jong man sim bakut baro kabura marga jingira junam la junam amen kumbelah hukum ingi daunong penim bat kumbelah hikai ingi daktin blai ngi nod banong ko pa jengi bahabneng kalong kabakut kerteng jengme kanwan kahima jengme kanlong kamon jengme ha kendeu kumbahabneng to ayagi menta ka jingbam ka jungi ka bahala ka sngi bata mab yangi kerengkan jungi kumbang rogi mab de bles ne yangi bat wadi alam yangi sa ka jing pensoi 100 penlaj yangi na ka basneu to penlaj yangi ngi kerpat kotrai na ka jing sneu baro ha ka jing subon jungme to a jing suk jing san ha ki sngi jungi khnang ba da ka jing rabar ka jing snai jume ngin lai barabar na kapop bat ngin yo jingada na gejin jinjar baro kadba ngin ngap khmelanti ya gejin kramen bakoj bat gejin wan pa jongnong panem jungi o Jesus Christ namai jungi alok hima gejung me kabar kabram junam la junam kotra Jesus Christ me bolong hake apostol jume gejing sungai epi gejing suk junga ngai epi wat peje ki pop jungi hanre ka jungai jung ka balang jungme bada ka jing subon jungme to ai haka ya ka jing suk bat ka jing tli ka wei kat kum ka mon jungme mame ubi bu mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kan dan barabo ringkat bat pi dong ini terwa ya ka ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat
Hakmi ukulang bro jong blay, hakmi ubakid no yagi pop jong partay, suk yagi to gibalakot, shaka jing kawai jong ukon lang brod. Kokan rad, langsung paman rung pop yagi junga, reish ong kan ketuin kemen sem junga, kan sakiahi. Kapan berkesenam kuruskan ribet kan ilam ini shaka jing embom jogut.
Jesus be there. Such a sin ye called ye me. The one how can the node get you. The one how can man sim get you. The one ban shong rangkat bat ye. Jesus melas ngabi kena get caught ya kena get kwa get trang jungi. Dark na no one rung hangi way by way lang ba kamet bat kasnam jungi. Nhim qua nhim trang kotrai Henry ngi qua tang ya me. Pemandang keski ngela yo jeng kai na ke jeng em John Francis Assisi. Mangilong ki jong me shirta. Nhim qua Henry tang ya me kotrai ha ke jeng em ke jeng ni qua ban ni tang ya me. Ni qua ban don rangkat tang ban me. Ni qua ban island mi kita ke jeng me ha ki way pat. Jesus be je Krishan yangi Yarab yangi Paman sunlam yangi Ban aipor lam yangi Bangilaban im Kad kum gajung hikai Kabame hikai yangi Jesus be ha kana ka step Such a sin you are man ra Kamajung me Kam tame kito ki breu ki baduk ki batoy Pamangi ngilaban kener ki kitich ni bani rabe ki kadla kadiyai da gejing don gejing em gejing da gejing krishan jungi aki da gejing duwai jungi aki da gejing pan ilam jungi aki God right to plenty to pilat mame ki iduai ro na kabanta kito ki brew ki bapang ki basutam ki badan hak hospital baper ban pa sumar yalade kotra jisu me belai batip lot nadong sedong tekta tokner kiti bakoj jume haki bakinyo gijing koi gijing kia bakura satisfain kumjuro na banto kito gibril ki bamdon lat bomyo lat banlai pa sumar o jisu topli lat topli lenti nang banta jungkiro kumjo nang pamagi kilaban pasumar gido air kunju na banta gito gibrui bado jing kerman na gajing em gajung ki gajing duk gajing kerdo gajing gajing stam gajing pang gajing stam hakamet berkamen sim ke penduk men sim yaki Henry go jisu hakana ke step ni kerpat ya me amen ya salam nang banta jiki bamen kerku yaki men ayaki kita kajing kermen mensim kajing dan mensim kajing sungai ha kajing em kajing ki kamta me bagi laban pediang ya ke ba melai ha kajing em kajing ki ko jisu ni it ya ke pertai baro ka we ni it ya ke balang kajing ni it ya baro kita ki seng ki ba Francis Assisi ula seng dalade bat kumjuro ito ki seng kibashim ya ka spirituality John Francis Assisi bakilaban bod hak ban rekendong ya ke jengkai ke baula ya ki ko jisu binya ni idea ke inga sam ka jungi imei pa ke herman ki paraki loki jor kamta me ni idea ke ne kasni alade ko dra jisu bangi duai ke to ke jing duai John Francis Assisi to penlong yang kita kilat jong kajungi ha kajungi em jong ki wei pat ki breu ko jisu ni it yishania tang hame long yang ki kon ki jong me ko try tong ini aduai ko blei badan borbaro to ai ba ngin klein bad ngin hun da kanai ka sakramen na ka ba ngilaya bam yasib bad ngin klalong syakata ka ba ngila pediang
Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai don ringkat bat pi. Blay badan borboron kerku ye pi. Ukpa badukun badaman sem bakoy. Amen. Tolisuk ya ro yo utrai da gajeng yang babha jong pi. Isnamo ya blay. Shimlai spa arpuah. Nganyai budya mitra Doya lamyaga Yosyo suri jombi Biyai kodyaga Wakala kining tingkyang Iya lepersya Nganyai budya mitra Doya lamyaga Sim bokoi, kita berdoa nama Tuhan, Amin. Kerana kita menjisu, Betlehem jengka Maria, Maria kami jeng Sulem, Ku Joseph bokoi, Francis Assisi bokoi, Kaki Anggar berkira kuit baro, Hakistan kupa berdoa sim bokoi, Amin. En je rood, Jezus Christus.